사랑해 진짜? 알았어 진짜. dah kejingkran Korean kedai go ba syukran kulmar kadon gawai ba gi upload di video bagi kran Korean ta kadon gawai ke comments hado bangarke ngapuli ta comments ita ba comments idina i Korea ida Korean te yong ba hakta comment section ita ba even us Korean we need subtitles for this. Te klub ka khat mo nagajing support jong ki audience nagajing support jong supporters ki jungi ta ka spraying ke video show share ta share you ta ki don ro ki ba ong ba it's kind of racist ka bang you tang ba it's not kamdera bang ni kwa ban kren ban you kadai tang ban entity ni ki bro kata ka you ta ko play shipon ba pi la khot yang a share ka debate competition ta nong shong suki play shipon Bapila ai gi keren bapan ki ini te ki ba shim benta kani ro ngate ba judge ante marwai ngal kul markli amar kapas ngap ro badai sudah ngap ketoro badai tang ban ai ki marks tang ban ai ki points ro ngau kul markli tang ba nila ai be ta ka jingi i gi jongi ta to ai ba ki banang ki ba dai hok by kiba yatai ni kinlong kinong job the publish pun yapi nga tanga snow comment banyo page I kena samla jungi ban one q ni ban keren gitu ki topics namar ba ban q san ban q stage te kalong ba e ba wana nga marway ro nga ban por padang ngam ju q ngam ju nur ban q chong stage ngam ju nur ban keren mda kinong ka jonga kilong shop namar bang ngadai introvert ha ngadai first second bench dari last bench tambah mentah par ani jingbon kitin ha YouTube tala jingbon kitin ha Instagram tata hi ngau I wish you all the very best haka jimpuli puthi ke jongpi ta bapin yo kai yo so batya kulishbur Brisbane Kenpam aka Kong Trash dan nado mene imat inong song suki jungi ilapa ni bahai Kong Trash termasuk si iklam wanda ni singi imat ila show jungi di Kong Trash ni nado ba kisni waningkom di kam jujai mo ba yo sha kenjat ni di Brisbane sesisin ya organizing committee jong ka di kamolai in the school hang ni bagi inviting ni kumni tinggal ngo buram banyo ni dan mentah ni berkan China tinggal menang kau berkeren ni ba kenpam di bangan su persang rumlong yo sah trul online di rencanakan ni apa bedong kuma la berap dari ba kenpam ba competition kalau musukai ba di teman re ngasukwa bedong kan kami hi na beta jong ki bayeng hagi ni rensan kiba layeng kiba lawan mensyong hang ni compare pile bhale pile snew kat kum kujing snow jongpi tin rei ketu kejing wan jongpi ban yeng har insan hi kadai lupa kejing jong hadu mentang ngang set babi bhai lagi bang khamle ikini ki ke hapor bandang dan school bat hoi ngale dang kriat kinsot ngampal le bun tin rei ngasno kumala dang ngale khambun ngai ngaladon hakawai pat ke bental isi leni kala compare isi kejing long jingin mujonga tinrei ngakwa pat balai mensim padi pi ladadon kum kini ke ye ngakwa bani kedu pi hakani ka karta jong pi kidon kam bani shakhmat amar pidei mo pi kalau wei jong kani ka imlang salang jong karihi brokwe khamtam jong kamulai pi lada pi yami man kapor laki yang man kapor halor di rensan kan ai pi ke confidence omtang hakajung puli henrei hakajung long jing yen baman nakasi mo di sesisian kumju kumi ba kan pham lem mat ki we ngar market bok yang ipi ya kinu ki ba long kinong job bat ki ba kiban salong kinong job bat kitu ki bam job ru pim dei ban smoper tinrei yang hakini ki jai rensan da jing sosial jingmun ba pim dei na betaki lang salang hadir hapun kulish hajar mo kulish
Kublai Ferdinand bakut jengi ba tiba kempam ya kikin wala kidi ba sotenat bandan haransan social media bandan tum sapriang ya kikubor re kay ka bang internet kalau bakini kidi sama kidi kusa yangi ngalong ipi kidi kusa ya nga ngani ubangas na ba bangan pertu ya kay ka bakile bat ngayo ya kicigi kay ka bobon na kidi sama wa ara kidang sama re ngaso ba kilong ukba jong romba haki bobon ki bentate dang yai kio ulai undar dekat berpi bat kham tamba kan pham wan kham bon por sa mulai la ra phi soju ka sa mulai ngin sa ai jaka la ikar kan sna yeng epi kaye ka ba kham he i ba moru te ki kwa ba phi di ram ta ngi la ka philai tu le si ha ka closing ceremony ki khot snobha ya phi ya ikot ya ba Kau, banyak orang bertalam bagi harga closing service.